Kulay people lock bro hike bisbini video nakapor. Las lembak so kamle video show. But kani kesengi ke bas ngopang tam. Lamar bagi babon ma ki perlok ki jongi. Kum kinok sok snong jong kani jela. Bat jong ni kriur kumjo ngilai updik da pata kata kajing nyo ki vote da pata saya kesengi. Ke menta ka bagi na gidan nilting in share keren nok khanyat ka baide bakani benta badi selap dek khanyat. Susah aja kor kali muroi tiba kata kalong ba nilai ingat hai katu kat ni habai day biki exit polls but kiwi ki balas dang ban ai kita kajing sungthu jong ki habai day berkani ke result la shai na betala shai ke sini kita sauterik jong ni banai jun kabalong kumba kapau hagi babun kini ki media media houses kini ki news channel ki banabar ba ka BJP kanwan biang mangi hang ni ti la banong lesi ba BJP tala banum yo seat la dadai ban nakadaw anong baka ka company yang tinrei kujing yedan benta jongka bagian BP lesi la dadai baka donasi yo lesi kan BP tala ban ya tayop biang baka dan ni kala ban itrai lang biang baka NDA kini kijing kijang mo jora hangni kidei bet kibang aswa jing na kajing sutho jora shimet mo khilaban shim khilaban pediang khilaban kentai kata ka song tawai partel asu sawapi lesi ladai baka job ke NPP lesi kalaban long kata ka jingkursan na betaka BJP yang tiap po sarkar pedeng lada ka donasi mo kamu lesi lada ka long ka alliance ke tendre habangi page hi yakani ka result hangi po jela jongi ngati shimen ngikop ba ka VPP kan kamdon chance ban job badru haju kapor kani kajing kandan kajing ya kurshut leni kandan kajing ya osi kajing ya kun kaba shirkai leni kaba jan kaba khluit ba pedeng ka VPP bat ke kongres laradai bala kawai kamot kila ban sheper tang mulumala na sa Garo Hills pan kandai kajing ya kun hapadeng jong ka NPP bat ke kongres te hang thiru ngem pat nang banong kanu kaban kham khlain re namar boros kata ka David ke NPP kaba lesi kaba kham pinibor ba kham khlain ba tin re kabai pat ba kongres kidan ki chances ke baki ong ba kala ban wan ke kongres sakti po Garo Hills te lada kalong kanu nuru kaba ikop pat kalong kumni ken larade ba ka job ka kongres lang ni na po jula jungi subo lade ba ka job kumba arsit na po Garo Hills bat nang ni na po Shillong seat natura ban Shillong seat kamot kalayo kumba artli ka seat nang ni na po Meghalaya te kalkum kidan prediction ki hana ba kan job ka kongres nang ni na po nang nabro artli ni kisit nang ni na po jelaj ni kita na po tura ba nang ni na Shillong ru kenre hadu kanu kata kalong ka ba shisha ka baday bat ka ban yaha kata prediction lani kalkum kita ki exit polls ki ba ngimla ban tip tinre laradai biki job lada ka kongres kayo artli kisit nang ni kala harap shibon ya ke kongres tiga basa menta kalong ba ke VPP menta kumbang ong laradai baka job ke VPP ke jingkali ke basa menta kalong ba ke VPP kan pin yaso shano namar ba laradai baka wan hi ke BJP biang sasisian nang ti te ngatry kala kham ya ka kongres bakan le kan lani ki parti ru Tista mengin hapa siapa yang hadu arjar apo kendai larde bakalong biang sasisian kenika MP election tikai ke ba pau hi menta kalong ba ki babun kini ki kita ki parti hapo jongka kani ki India Alliance kat kum jing batai ti kalong bikidang dunab ha ladalai kelum lang makanaru i maki dang dunab ha kite hadu kanu kila ban khikli data kajing itelilang ya kata temla benong tinrei ke ba kabala benja lada wan biang ke BJP hapo sental ni hang thi ha sarkar pedeng ni dang deh kapor blok madus ni sumet phimir kam deh tidang deh kapor blok bang ni tingin ya kunur minang syu minang batai syu tingin ya lakaya tah ta khamsanya kan ya ni jai ki babun ki ong ki snow balada kawan ke BJP
kala ban penkeladur ya kan ni kesan hima sima hang ni hakari jongi te bat ki babun bagi ke ki ba lapin sma ngani ki ba ki lapin kila ai ling kila ai dark action lagi ni ki khniat por ki bladam kila ban pen trikam ni kila ban pen don kam ban pentelun hakani kaya ba menta ti kata ri jing so jong ki babon ti hadu kan no ba kan pentri kam hadu kan no kan kelalong ke parti ke ban desi na beta jong ki nong song song jong jela ka bala ban wan ra ya ka jing song ir na beta ki nong song song jong jela ya kata ngindang haban pek kumba kalong hi ke BJP ya menta hang ni hapo jela jungi kam padon ya ka seat ke ba lesi ke ba nong no ka ba kebabun kan namar ba what happening ke jing klan jong kini kar li sip jong iba hack ba di ba sanbor ru tenre kampala belum multiply tam kini kar li sip bat kumno kan trikam nang ni syahmat ada kawan biang hapo ke sentar te ya kata ngin nang haban pek dikei ke bala banja nang ni syahmat hatu kan bu jing seir ni em ya kata kristi sensyar jong keri jong kajat benriu jongi jong kejalahi bro kawe ya kata lesingan bu happy pila ban komen hapo pismo kumno lada kawan biang ke BJP kan long kumno lada dei baka nganong lada dei baka job ru kani ka kanu ka parti nang ni lada kalong ka RDA lani ka VPP lani kibai ki parti ki bamde na kaliang ke kongres lani BJP shanu kinit penyeso bat yanu kinit ban penklain nadu arjar sau ter hadu arja hat sau kadang ke UPA government nang ti hapo center mo ti bat kade bet shipos nem bet take kata kajing don jong ki sarkar jong ani sarkar hang thi bat kum kajing ong ji babun ki ong bet batang shipos nem kade katem jong ki ni sarkar bandan nang ti hapo ka sarkar pedeng nang ta kan sawan pat sedakawe tinray kung baka long menta lada day baka job yang BJP kamo kani kanday ka sin ka balay ting hwilan ti baka kuno ka party ka ban job kan wanra lani kan sensyar khoj kan sensyar kanay ka jing sensyar ka khoj basuba bat ka baki pajba hi ki hun bat ki ka ban ajing shngan yaki nong song jong kari hi bro kawe ti ki babon ba na pedeng ki ritpat riulum kita ki lesi la benong ki minority habai day bat jinget habai day bat ka jat ke kinja kala bandon ke jing ting ke jing sir balada kawan phai biang BJP ting khmi lenti balar day ba kawan ru kade bandon ya ka kata ka jing sensyar ka ba khoj basua ka ba lese ka ban ai jakai kita ki ripat ki ban ai jakai kita ki minority ki babon kinyo ya ka jaka kinyo ya ka jing sungai haklenti kisingkin biki kiya kiyeng kumjur ka tri ta jongkin ngati ngai ka ni hi baki babun kini ki sengsan partai hang ni ki la persyang ban job hakani election la kimdei hi nakaliang ka BJP lani bat ke kongres na try kiladan ni la ka jong ka plan shanu beki kin yasha shanu kin penyeso habakut hi kadai bi kata yanu kin pen khlain nga khmi lenti ba haknunu jaka bagi kidan kan long jing mentoy ye ki babun pat ki khmi lenti ki bong ba kim kwa su ye BJP hang thi hapo center nga try kadai tang na jing job joko kongres ka bala ban pen kher ni ka bala ban wanra ya kata ka jing pen urlong ni ka bala ban pen kelai kita ki jing urlong ki jing tmu ten rela da job ki parti lesi kala ban don ka kajing artatien gen shanu kila ban penyeso ke ngi khmelenti ba kanunu ka parti ke ban job pan kan kelalong kata kasur jong kipai ba jing nang ni kan long da bata jing kipai ba kan dei ke ban ai jing shingan yang kita ki khamdam kita kipai ba dulum nang mo te kai jing sko jo pi ba dei begini ki example sibilami bat kai jing sko jong pi ba dei bat kata ka ban sawan kan ka ban sejal syai kanu parti ban job bat lada job kanja ayu shubo lada job ke kongres kanja ayu lada job ke VPP kan long kumno lada job ke NPP ke bitre ke BJP hang ni kan le long kumno te phila ban juba be kita bro khoj habo comment section ngin yo ban ya Beliau jimut ngin yo ban ya pet ke long kumno mo blog tin re ya matang ha ban sia sha slap shwa hang ni khdian
tiba ngisi kendo pala syai mo ti kabala syai gisngi kadon ka ki babon ki keliru na bangin nile kumno kabala syai gisngi hi hapo accounting ti po pulo kila penjari gitu ke section CRPC 144 hakiwi ki Jakarta kalaj te kibri kila ban ya kiat ban yami tenre hakati ke Jakarta msha ban one ban ya penbun brio Umar bakal jaga accounting ki victory match bat ki wiru lakhang lamana kata kadai po East Coast District kidan ki kendon si ki banga sa subu hang ni ba ki pila ban pe ban yoi kena ki pin sutu hangnu khang hangnu pelaj ban ya sutu le sai kalik kawan kom no mo tenre ki ba mut ban ya shot le sai ti sia pen bit pen biang bhai ki jan juri jom ki nomor bakan sa slap tikna tiba lada slap kemudian habnya shot hu slap di janjri jom film dan janjri tap plastik rak terpar ya rung pengut ulong hi tang melayu bani shot dan tai parti jom mo ya kai bang lai mentan kedai bet ke jing yoi hak bai dei bat ke seng san pertai tiga ba khila bani menjur khila bani menjur tenre ke jing snow jonga hi pat shimen hak bai dei bat kini ki bat ka political party hang ni hapo ka hangti hapo ni hang ni ong mi hangti hapo center kan tani sarkar Pedeng ngakwa dik bakan wan jingkelano bamut bakan num yo su kani ka BJP namar kuma ka julong hi post name lai ga jing trei jong kawai ka party nang ta kasawan no sadakawai kita kembali akum ta ngiyo ga jingkela hi babun kilian ban ngila ban suturu kanu ka party kala ban le ayu ti dah kembali aku minta ni kisah slap ini kena school kasi hindi pa school try je ni ti bad dah kabawan dah kawai ke party kumta kini ke betendur ni dah wan dah ke party thamai kanirap shibun ban yoi kata ka lesi ke jingkela leni ke jing kursang man ra jingkela habai dei bakar rukam sinchar khadar hang thi ka sarkar Pedeng tiba dah kejingkela sarkar Pedeng kini kejingkela hang ni hapo sarkar Jalaru kila banwan kala ban compare tinggamong bakala ban khambun ne kala ban khampian tenrei kala ban compare kibun bagi ke kiba kani ka sarkar BJP kala le bat bun ba ke ka ba kala shimru bunjo bun bakala ai bun ka ba kala ai bat bun bakala shim mo ni sila menong nak ta tingang khmirin ti hi shimet kalong ba kwa bakan wan da kawai sarkarang ti hapo center tenre hatu kan urlong ni mentah kimti menang menong ladang iya ket kumki examples ti kala ima tilada kawan biang ke BJP ti kata mla benong kanlong kumno hatu kan penthamai kata ka jikar kom perkhat perdan joka hatu kan penthamai lesi ya kom trikam joka hatu kan kela no ne hatu kan yai beteng bang kumbaka julong lardi bakawan kongres pat lesi ngila ban khmilinti benong ba to gelawan ka sarkar bethamai ini pet kalong kumno tenrei mentahi te minang ong wala kataro khmilinti ladaka ne biang ke BJP ru khmilinti bahkan kan penbah ya kata ka rukam sisa joka baladawan no ra kongres ru ikhwil ti ka juhi bakan trei khamba le si ti ka sarkar ka balada fisgo kumno halor jong kani fisgo kumno halor jong election balada bat ya kai ka banmi ka result le shai te balada job manu ru le shai kai ki jingi jong ti by day ba ka jing sinsar hang thi hapo center lani hati ka sarkar Pedeng ti isai juba ko mo position yang bagi ko ba video ko bisibon di subscribe la sai ti la don me jing shet jado haying jongno re jongno to all the best ki political party bro khot ki bala action benta hakani ke bat ni nanti ba ka job kan le bha ya upai ba hang ni ba tanong ru ka tendong jing sawa na benta jong kan kari ba ka jai bendri jong hi bro ko mo bisibon parlo